Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi kai channel siang bahas subscribe nak mentah. Ki pulit ki bala palong ka jingwat menia banap din yaw ba Richard Singh Kharmuti ubalaja ngai na yaw do na du khat wei tarik jom taw banai. Ki lalap ya kemet jong o nanala ha buchar road Shillong ha kesni ba ar. O Superintendent of Police ka East Khasi Hill uba S nong tang air ule tho ba ha khat artrik mantaw banai ha kapor arbaje nok phai sngi ki pulit ki leyok pediang ya ka jing ujor ha cantonment beat house naw ba tai bor lang Kharmuti la phi prasnem ba ukmen jong u ba Richard Singh Kharmuti uba shong basa ha mau diang diang Shillong ulaja na du ka khat wei tarik mantaw banai ha kapor san baje jan mit bat layo i khat doi u ha ka jaka yang bos ten ring ha yaudu mar la pelong ya kejing wat nia yaw briu balaja na po put usam jong ke cantonment beat house pat haki jaka ki ba marjan handai omsem lalap din setia ki pulit ka police control room ki lapha ya kene kejing tip sha barok ki OC bat IC jong ke district bat hak jela Meghalaya barok kawai bat sha ke jela kari India rangkat bat kedur jong briu ubalaja hak kene kejuk sngi lai thu ba nong tang air hak kat sa trik mentaw bana hak por kumba prasa phemun mit ki pulit ka cantonment beat house ki leyok jing tip na Shillong Sadar police station ba hak por kumba san sa pheu san baje men mit kalap ya ka wei kemet yap nanala Abu Char Road Shillong mar la pengkit ikemet cha civil hospital Shillong bat pan itu bat ban le ya ka postmortem examination hak ne gejuk jan mit ki bah yang asem ki lepan sisa ya kemet yap ba dai uba Richard Singh Kharmuti hak khat san trik mentaw bana la tokit bat le ka postmortem ya ka nyap ha Shillong civil hospital ka postmortem examination ka pan paw ba kam don kano gadak mong sabar ka met bat sapo jong ka met kam shem don ru ka jing sak klong ka khmat kat kum palapan mi ha ki atok ane kilat batha ki bor lalap baw ba Richard Singh Kharmuti udon ni ka jing pang haw klong snam bat yakin uksa lapha saka FSL bat panlong ka jing tokit la register case ya ka ne ka jing dia ha Shillong Sadar police station bat ka jing tokit ka ba menia ban lap shu ya ka jing sisa ka dag ya shikman